Ibat do, syai ke menlet. Nah kaki ban let siapa ka cyber cafe ban yo ban apply admission hapo St. Anthony's Evening College. Ha? St. Anthony's Evening College? Hoting ka St. Anthony's Evening College ka ai admission na ka banta ki arts pat commerce stream. Ha? St. Anthony's College? Kena. Pecho ki Max, kat no jing duna. Bat badai na yung badok, manu bansu by class. Wah, film cutip se. Ba ka St. Anthony's Evening College ka ai la di kisamla ki ba kwa bin puli ki badai na kilong yang ki baduk ki mamdan pisa ban betang ka jing puli. Oh, kumta se. Hoting ka St. Anthony's Evening College ka ai la na ka banta kisamla ki badai na kilong yang ki baduk ki ba kwa bin betang ka jing puli. Dah ka ba ai admission iki ha ka arts ka ba kutup ya ka philosophy pat ka kasi badah ka commerce ha ka management. Adi letas se. Hoy kin om tang kata bat pas graduate na ka to ka college ki ai ro ka training na ka banta kini ki baong ka communication skill bat ki komputer ka core komputer penekam ro ki kai. Ani tadi kelak rem ha ka by class mo? Remsi ha ka bai puli ro ki siu bai na po ka college ka to ka alumni to ka college ki siu maki ka bai late class. Ani tadi don bok bhakin ki kena ki bawan na yung baduk. Tang ba ha kini ka kram COVID-19 ni kena kini apply kum no. Gila pensuk si siapa kum ha ka ni ka por. Ki eng bang ya pen le kalong shoe log on bet chaka college website trong ka senen ni nang ta chiet chaka evening section nang ta pat pendap ya ka online form. Kabar pat long kabala pen le along banchu penmi ya ka to ka form pendap nang ta sale submit pat apa ka college get. Dan nang ta kabalai pat bala pen le kalong lengbah ka email pen pendap ya ka form nang ta sa pa pat chaka SACCA@anthonys.ac.in. Oh, leta. Tate ngan dia tu ya bara. Tawa lalu dia suai kadu ban submit ya ka form. Oh, kasngi kadu ban submit ya ki form ka dai sitarik nailar arajar arpau. Ngan tengam lang syuk mo. Ngan hablik wud ban ni pendap ya ka form po cyber cafe. Saya kendu pat mo. Du. Obat do ki let wood dan bok ma. Anthony's College is calling you here. For details on admissions, log on to www.anthonys.ac.in. Evermore, better ever.